Nga kwah ban ong ïa phi mynta, kane dei ka sngi kaba khatduh jong ka jylla election. Kane dei battlefield, ka jaka ba ïa thma bun sien. Kane sa khmat ban pynthikna ban ym dei shuh ban don kita ki jingïakhih kiban ktah pat ka ïoh ka kot ka long ba artat mynne. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei. Ka election ka la kup ta sngi, kumba nga la kular khmat jong phi, nga khlem leit ïuh kjat hapoh Them Ïew Mawlong. Ka mut ba ngam kwah ïa ka vote. Hynrei lada nga kwah ïa, lada nga kwah ïa ka vote ban die noh pat ïa ka lawei jong ki longdien, ka bha ïa nga ba nga rem ka election. Nga kwah ban kren ba shai ba kita kiba shong kum ki para nongshong shnong ha kane ka jaka ki ba sngewthuh mano ba dei trai ïing, mano ba dei nongshong wai. Ïa kum u local MLA ki kren pyrlung lang. Haba nga dawa ba dei ban khot ïa ka meeting ha kito ki por jingïakhih, ka la ktah palat ïa ka ïaid ka ïeng, ka shong suk shong saiñ. Nga la khot ïa ka meeting, nga kren tang kine ki kyntien. Nga ong nga don hangne, nga wan ïa ka sur jong u paidbah. Ka sur jong u paidbah kam kwah ïa kata ka assurances kaban pynkular, kaban shu pynthikna da ka ktien. Kam kwah ruh ïa kata ka suggestion ba shu ai jingmut. Hynrei nga wan ïa ka sur jong u paidbah kaba mut ka decision, ka rai. Dei ba ka daw kim nud wat tang ban buh ïa nga hapoh ka committee. Hynrei paidbah, don bok, kane ruh dei kawei ka high level committee, HLC. Don bok, hynrei nga nang hapoh high level nga ruh. Mynta ki nang jubab ma ki. Kumba pyrshang ba Ardent mynne ïa kaei ba la kren uwei na pdeng nongïalam jong ka NPP. Oi paidbah, sa paidbah man ka 5 snem shu pynbieit, u paidbah u la bieit. Ka dei ka daw ka ti ka Them Ïew Mawlong, man ka election, la ka dei ka MLA, la ka dei ka MDC, la ka dei ka by election, ki kular ba kin weng ki khlem leh. Mynta paidbah ki ban ai ka jingsneng. Paidbah, ngi wan sha phi balei? Ngi kwah ba phin sngewthuh kaei kata ka iktiar. Balei kata ka politics ngi hap ban shim bynta bad kata ka election. Ka election kam dei na bynta jong phi jong nga, ka dei na bynta ki ban sa kha, ki ban sa wan jingïaid sa pyrthei. Namar kata ka daw nga ong ïa phi mynne ba sdang, wat nym rai da ka jingshongshit, hynrei rai da ka jingshitrhem. Duwai biang ba U Blei un don thaw. Kumba ngi, i Bah Ardent, kumba ngi ïalam jong u VPP, i duwai bad ngi duwai ba ngin ong ko Blei, ngim tip men pynjop katno, hynrei buh lem ïa ngi ïa kata ka jaka kaba lah pynshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Kajuh ïa phi ruh, ki paidbah, duwai khnang ba phin lah ban leit ha ki kyndong ban thep ïa ka vote, phin kynmaw. Ym lei ba phi ïeit ïa kita ki candidate, ym lei ba phi ïeit ïa ka party, phin hap ban kynmaw ba phi hap ban ïeit ïa la jong ki khun. Namar lada phi bakla, bakla ma phi, ym lei ba bakla pat ki politician, ym lei ba bakla pat ka government. Ka government kaba dei of the people, for the people, and by the people. Da u paidbah, da u paidbah, ban leh u paidbah, hynrei da kane ka sorkar kaba ïoh ka vote u paidbah, ka ïoh kylla u paidbah, pynshah miet ïa ki nonghikai, leit siat briew, 3 baje mynstep. Ngin ong ïa u paidbah, ai ka bor ka VPP, ngin pule lut ïa ki inquiry kiba sahteng, ki investigation kiba dei na kawei ka kam be-aiñ sha kawei pat, ki kam pynïap briew, ki kam leh dusmon, ki kam leh donbor, ki kam tuh, ki kam lute. Nga ong ïa phi tang kawei, dei tang ka VPP kaban khmih. Ai lut ba u mih uwei police officer uba ïarai. Ïa dep kren, ïa dep phla, nga phla ïa phi. Don pat sa kawei, ki don kiba ong. Tang kawei kaba nga sngewkmen palat ïa phi ki paidbah nongshong shnong. Nga ïoh ïa U Blei ba um shym la pynlong ïa nga. U Ksan Rympei u rem dorbar. U Ksan Rympei u rem dorbar. Ngam shym la long ruh u Suri Kopsngi Langbrot. Dei ba ka daw kiba ïa election mynta, ki ong mynta mynshuwa ba don uniform te, ngi hap buh kti shadien, ngi hap sap ïa nalor. Kita pat kiba hap ban ap lashai ïa kano ka rai na poh Delhi. Kita kiba ong ba kin ïada ïa ka jingshah lehbeiñ ki Red Pipe bad ki Khristan. Ngan dei uba nyngkong lada Kam don kane ka jingleh donbor, thombor ïa ki Khristan lane ïa ki rit paid. Namar balei ngi shong ha kane ka India, ka dei ka secular country kaba ngi burom iwei iwei pat. Nga la ïaid ha kane ka jingïalap election kylleng kylleng, beit tang hangne, wat sha kine kiwei pat ba shong ïa jaitbynriew. Nga ong peit, ngam shym wan pynbor ïa me. Tangba tang kawei, lada me kwah ban jied kynmaw, me ban burom ïa kiwei bad ïeit ïa lade. Wat nym tuklar ba wat pyrshang ban burom sha ka hok jong kiwei. Namar lada me pyrshang, ka security and safety ngin ym lah ban pynthikna. Dei ba ka daw paidbah, balei nga jied ïa ka VPP? Namar nga tip bad nga thikna ba hadien jong jingjop jong ka election, lada ba phi ïai, nga thikna ba ngin bun dien ban pynurlong ïa ka jingangnud kaba ki paidbah ki la pynslem ba. Ngam shym la rung sha ka politics ban kamai spah ïa lade. Dei namar kata ka daw ka don ka jingkhot, nga ngeit ba ka don ka jingkhot. Dei namar kata ka daw kane ka ktien kaba nga ong ïa phi ba God doesn't call the qualified, He calls. God doesn't call the qualified, He qualifies the called. U Blei um shym khot ïa kiba tbit, hynrei pyntbit ïa kiba don ka sap. Namar kata ka daw nga ong ïa phi tang kawei. To hun noh sih. Ïa phi long taxi, u baniah taxi driver, to hun ïa kata. Ba long officer to hun noh ïa kata ka kam kaba phi long, kaba lyngba ka jingkhot. Phi long doktor to hun noh kum doktor. Phi long policeman to hun noh kum policeman. Phi long engineer to hun noh kum engineer. Namar haba nga long politician, haba nga long politician, ngim dei ban kwah ïa ki jong kiwei. Namar ka don ka jingong ban kwah ïa ka jong kiwei, ka don ka jingma. Peit, kita kiba dei pyrta shaneng sharum ki ong, hana ban to ngin wanrah beit ïa ka burom jong kane ka constituency. Hei ka jaka ka burom. To ngin bishar kita ka burom. Mano ba long ka daw ban pynjah ka burom? Ka dum kaba dei ban don tang 300 ka jingkhia, ka don 3000. Tom, te hei pat, ban mano pat ka long ka daw ban pynjah burom pat? Kaei kaban jia lada ngi shong ma ngi kum ki MLA, kan twa ka dum, la leit lut ki nongïalam jong ka state ki baroh kawei. Baroh kawei mut. Kata ka dei ka burom. Ka Covid kaba nga kylli kum u nongmihkhmat paidbah, uba nga kwah ba constituency ba ka sei, kan ym sei ïa uba nongmihkhmat jong constituency, hynrei kan sei ban long u nongmihkhmat uba ïasaid ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kylli Covid, ong katno phi ïoh jingïarap, nga ong katno ka sorkar India ka ai jingïarap, ki ong 76, ki ïalam bakla ïa nga, mut ki ïalam bakla ïa ka jaitbynriew ngi baroh kawei, ka state baroh kawei. Katba da pan RTI Bah Jaspal Singh ïoh 119 klur. Te nga kylli kein, 43 klur shi ka don. Mano pynjah burom pat ba kumta? Kita pat ba ong hana ba ngin kyntiew ba pynïoh ïa ka burom. Paidbah, ka dei ka por kaba ym dei shuh ban hun ban sei tang nongmihkhmat. Ngi donkam ban sei ïa kita ki nongïasaid, ki nongthawai, ki nongïalam bad ki nongpynkhiah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ka ri jaitbynriew mynta ka dang pynpra ka jingtlot, ka jingswai, ka jingpang bad ka jingkhrew. Ïano ngin kynnoh? Phi la i ka por kaba ki don ka dei tang ban pynlut ban pynsyrwa kai ïa ka pisa jong paidbah. Kano ka jingsngew mynta? Balei ym lah pat ban ïasaid na ka bynta ban pynbiang ki bos ba duk ba suk? Peit tang ka election jong no. Ka election dei jingmyntoi jong paidbah, election jingmyntoi jong ka pateng ka biang. Hynrei lada election myntoi pat kiwei kam dei myntoi. Mynta pat syrtok, syrtok paidbah. Dei namar kata ka VPP kam kwah ban buh kumba long kiwei ban rah prah sha ka rally poh Sohryngkham lashai. Ngim kwah ban buh poh Polo. Namar ngi buh poh Polo kan ktah kein ba duk ba suk. Dei namar kata ngi rah shatei ban ym pynjynjar pynsyrtok ïa u paidbah. Dei namar kata paidbah, ai ngi kata ka jingshaniah. Ngam pat ju pynartatien ha ka jingtreikam jong nga. 16 tylli ki snem nga long nongmihkhmat. Ngam pat ju shet kylla, ngam pat ju lap bakla. Bad ngam pat ju kyrïah constituency, ngam pat ju kylla lama, hynrei ka daw jong ka khnam ka don. Dei namar kata nga leit pat sha ka VPP kaba don, kaba biang ka daw ban pynim ïa ka ri jaitbynriew. Bad ngam pat ju kyrïah ruh na ka nongrim ban ïakhun na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kumta kynmaw ïa phi. Phi ba sngewsarong sarong ma phi ki paidbah nongshong shnong jong ka 17 North Shillong constituency. Ym da pynbor ïa nga kano kano ban ïaleh election. Ha ka 30 rta nga la mih shakhmat ban kit ban bah ïa ka jingkhia bad ka shon jong ka jaitbynriew. Nga ïathuh ïa phi, nga dei uba pun, uba kha, uba heh, uba san hangne constituency hapoh Wahingdoh. Bad ngan ïap ruh hangne. Bad ngan kot ruh ka political career ruh ha kane ka jaka. Ym dei kaba long pat kiwei pat. Nga ong ïa phi tang kane kawei. Ngan pynkynmaw, wat nym klet. Nga dei uba nyngkong na pdeng kiwei pat ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ban boycott ïa ka 50th anniversary celebration jong ka statehood. Nga kham shim bynta, namar ba nga ïohi, ngam donkam celebration, nga donkam ïa ka resolution. Nga rah ki mat san tylli hapoh Malki Ground. Ba ka myntoi aïu ngin rakhe kaba ka jylla ka jong ngi mynta nga tharai paidbah phin bishar 50 tylli ki snem. La phai ka koit ka khiah, ka pang ka shitom, la phai ka pule puthi, la phai ka ïoh kam ïoh jam ruh shabar. Sngewsynei khun samla jong ngi. Lada ki ïoh sa shongkha ki nym phai shuh. Te kaba jia, ba pang shitom, kaba ka biang, ka biang ka ri ba duk ba suk. Te ban kdew ka VPP ka don ka ban kular ban khring biang khun samla na shabar, ngi donkam ban wanrah ïa ki private, ki companies, ki corporation, ki industries ha ka state ka jong ngi, khlem da pynmynsaw pat ïa ka mei mariang. Khlem da pynïohnong tang ïa ka revenue, hynrei ban pynïohnong ruh ïa ka employment jong ki khun samla. Namar ka don ka jingma ba 35, 40 snem ki khun samla jong ngi ka leit phai na ka sla pyrthei. Kata paidbah ka dei ka jingkular lada phi ai ïa ngi ka bor. Ngan pynkynmaw ïa phi. Haba nga shong hapoh Malki Ground, ki wan ki dalal, ki ong ka issue jong phi la rah, ka issue jong nga ngam ju rah. Ka issue jong nga ka dei ka issue jong jaitbynriew. Kam dei tang constituency. Jai phi rah, ki la rah sha cabinet. Wat ïa kaba shu rah, kaba sai ka shim noh. Nga ngam dei uba phi lah ban pynbieit. Leh da ka kam, wat leh da ka ktien. Namar tang san sngi ka buh, ar sngi nga leh da kawei ka jingïakhih, lai sngi nga leh da kawei ka jingïakhih. Phin ym ïoh satia ban rakhe ïa ka 50 snem ka jingïaid lynti jong ka jylla. Kaei ba jia paidbah, lashai lashai pat la long kam noh ka age relaxation kaba la pynjlan ïa ki khun samla jong ngi sa 4 snem. Ki khun samla ki jong ngi. Ka mut ba la relax, ba la ïoh kam beit em. Khun samla ba ïeit, phim dei shuh ban ap kam sorkar. Ka kam sorkar ka kam shakri, mynta ka dei ban leh ka kam ban ong kynrad, ka mut ïeng ha la ki jong ki ksiar. Train lade ki skill bapher bapher, khnang ba ka sorkar kan lah ban ai ka jingïarap, ban ai ka bai seng ïa phi, khnang ba phin lah ban ïeng, ban shai, ban lait ka drugs, ban lait ka kiad, ban lait ka jingpynkynmaw ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jylla, ban wan ka shongsuk shongsaiñ. Kata ka dei ka sorkar kaba dei ban don ka jingkitkhlieh dei tang ka VPP. Namar kine kiwei nga da ïohi ka sorkar kaba leh don por, ka sorkar kaba shim noh ïa ka hok jingpaidbah. Mynta te ai kein da ka mon, lashai da election, shim noh da ka diang, pynkiew ka gas, pynkiew ka petrol, pynkiew ka jua ka jep. Kata ïa noh pat, ym dei paidbah. Ïa ban kdew paidbah, nga ong ïa phi ki don shibun bah ki mat kiba pynterha ïa ka jaitbynriew. Lada ma ngi kum ka VPP, nga ïeng na ka por ha kyrteng jong ka VPP. Baroh ki constituency bapher bapher kiba don ki candidate jong VPP, lyngba jong phi ïalap lynti. Nga ong ba ki dei ba thymmai, te ki nang shaniah ïa ngi barim. Lada phim shym babe ïa 50 snem, nga ngeit phin ym babe ruh ïa kane 5 snem. Ngi kular ïa kawei ka jingkular kaba ngi kular khmat jong phi. Ba wat la ki dei ba thymmai, ai ka jingjop, ngin phi kwah ban ithuh dur khmat, hynrei ngin pynithuh da ka kam ïa ka jylla baroh kawei bad ïa ka bar jong ka jylla jong ki khun ki jong ngi. Hynrei da ka ktien, da ka kam. Namar kata paidbah, nga ong ïa phi, kam dei tang kawei ne ar ne lai ki issue, ki bun bah. Peit ba kine kiwei pat ki political party ki wan thok wan shukor, ki wan lamler nangta ki pynklet noh ïa ka jingshisha kaba dei ba ka jaitbynriew jong ngi kan tlot kan swai kan pang kan khrew. Hei ba hapoh pyrthei bym heh war ïa 10 hapoh cabinet. Mynta ki ong hana ba u Bah Donbok, ka dei ka daw u Bah Donbok ka wan ka roster, dei Bah Don pynbatai, baroh nga shai, ba dei ka Garo. Ka Longkmie Garo, kaba trei hapoh social welfare namar ka provision jong ka, ka file ka case, ka wan ka roster. Kaba mut, kita ki bym na ka party UDP, ba ki kylli ki party la jong, phi leh aïu hapoh cabinet, ba lada dei ba nga don hapoh cabinet, nga la bai lad da u Conrad, lada ym place hapoh public domain ïa ka roster system, ngan mih napoh cabinet. Nga donkam ïa ka shuki, ngi donkam ban pynim ïa ka ri. Dei namar kata ka daw, ko paidbah, ka dei tang ka jingthok, ka jingshukor, ka jinglamler, ka dei ba la bakla, namar la kaweh ka shaba ïa ka ïeng ka lama jong u Prah, ka lama jong ka VPP, la bakla jingkheiñ lut. La bakla jingkheiñ lut, paidbah. Dei namar kata ka daw, paidbah, ka dei ka sngi kaba khadduh. Nga la kwah ban kren shibun, hynrei lada ngi kren shibun, lada ngi nang ïai bteng, ka ktien ka lah ban pynartatien. Hynrei ong ïa phi pat, ka kam kan ym pynartatien. Ai ngi ka jingjop kaba don burom ha ka sngi 27 tarik. Da mih paidbah, namar nga kwah ban ong ïa phi, mynta kane hapoh constituency jong nga ka dei the highest vote turnout in the state. Kiba khlem mih ban leit thep ka vote. La ïoh ka sa kata kawei ka burom jong kane constituency hapoh jylla baroh kawei, ba 11,000 ki khlem thep ka vote. Lada ka hok la jong phi pyndep, kaei pat ka hok ngin pan, lane ngin khmih lynti, lane ngin dawa hadien 5 snem. Namar kata ka daw, phi dei ban mih lynti, phi dei ban mih da ka jingsngewkhia ka mynsiem bad ka rai. Kam dei hei hei. Wat nym khmih lynti paidbah ka jingkylla. To tip naduh mynta ka janmiet kaba mynta ba ka jingsdang jong ka jingkylla ka dei shi phriah kti jong phi. Ha itu ka dong. Ym don mano mano ban tip tang ma phi bad U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Ngi donkam lyngba ka VPP ban wanrah ka jingshngaiñ ïa ngi kum trai ri trai muluk, ban wanrah ka jingshynrang jong kiwei pat ki nongwei nongar. Dei namar kata ka daw paidbah nga kwah pynpaw, wat nym khih jubut, wat nym khih khuslai, wat nym sheptieng, wat nym artatien shuh. Ka la kut kata ka jingsynshar jong ki dohlieh. La kut ruh ka jingsynshar ki dohïong. Mynta ka synshar mano? Ym dei ki kñi, ki mama, ki basen, ki pateng, ki meina, ki meisan, ki hynmen, ki para, ki balei beiñ, em em peit peit, ki nonghikai ïa sabiet. Leit 43 baje mynstep, dei namar kata ka daw ko paidbah, tip skhem, u dei u Prah uba ngi wanrah sha phi, u dei u Prah uba don ka jingmut. Da u Prah ngin jied, ngin tai bad ngin peit. Da u Prah ngin pynïakhlad ïa u kba na u khaw bad ngin pynher ïa u sait. Dei namar kata ka daw ko paidbah, ki ong don thlen shuh, hynrei nga ong nang don thlen, namar ngi bam para ma ngi Khasi. Dei namar kata ka daw, da u Prah ko paidbah, ngin tai, ngin peit, ngin pynkut ïa ka thlen ka shuar, ka taro, ka sabut, ka sakai, ka lesli, ka lesli. Ngin pynher, ngin pynher, sa shisien ïa ka jingsuk bad ïa ka jinglaitluid. Sa shisien paidbah, ngin ïa pyrta lang ba dei ka daw, ba dei ka rngiew. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! To, nga ngeit skhem, te nga leit phai ïa ka jaka, leit phai ïa ka jaka, ïa ka jaka, to ngin pynlong pat ïa ka jingduwai kaba kyrpang. Namar ki ong kane kawei, shu pynkut ka politics, hana ba ka dirty game. Em paidbah. Ka saiñ pyrthei ka dei kaba jakhlia. Dei ki briew kiba jakhlia. Khublei shibun ïa u Te shuwa ba ngin ïoh jingshah biang ma.